Kumba arpo prangut ki kena puli ke biale ek examine higher secondary school living certificate Hasinot College Jayau kila do banyale ek examine mentakatayo hadin ba iwe na pedeng kini kibat ho examine ilayo ya kejingpang COVID-19. Kibor penya distrik jong ke East Khasi Hills habi ojing tep ba iwe na pedeng kini ki buwanel ek examine haka khandra utrik uyayong idai high risk contact ni ibe kendo markhamat yakinong pang COVID-19. Kalabatha ikinong penya jong ke college bakin pensyong no marway ni samla pule ba intho pendep ek examine. Bad haka khat pratarik ka badai kesngi ublai le ojing tep ni kena ilayo ek jingpang COVID-19. Kinong penya jengka college dekabe trailang bat ki board district kilabatha ya baro arpu nyongut ki kena ki badan lang ha kaju ka kamera tho examine bat kumjo ekanong hikai ka baap ban syong pen kerpang yala dia naba kila kala long ki high risk contact bat kini baro kila let test ru yala dia ban lap la kile bit na em kene jingpang na ini kena u principal Hasinot College u Dr. RM Lengdo ule thu bakini kena baro kemshim la yo sho ban beteng ban tho ek examine naba kila syong pen kerpang yala di halayeng. Ula pentip baki weki kena ki bawani le examine kemdon ya kanu ke jing syap tiang namar baka college kala perking bha ki kendon banyada na ke jingpang bar kala penlong ru ek examine ha ki lai teli ki jaka u Dr. RM Lengdo ule thu banaka liang ka Meghalaya Board of School Education kala pentip bakan sa ya ka certificate ikin ki kena bagi de high risk contact kenang bakin yo banya le biang ya ke examine hadian baka embos kala bo tarik kerpang ban penlong ya ke examine tang na ke benta ki kena ke beyo ek jingpang COVID-19 bat ki badairu ki high risk contact. Ha kasmi tho diang pat layo ya ka result jong ki ar punyongut ki kena bat kano hikai ha ka balasyam ba kim shim layo ek jingpang COVID-19. Kumta la batharu ikini ki samla pulia namar ba kim shim layo kene ke jingpang. Pakila banwan beteng ban tho ek examine na do ka ar pun ru terek ubna yayong. Ilan yang kono ka jingtin ka ba phirong pa classroom ban tho exam kham tam ba ka ne ka kham covid kala saprang kala ya hanga ta don pi don jingteng era dong balong bet tai ki kum long ya ka ne ka jing plong ni exam hat wi ki jala la pan singe ka exam han de hang de ka ya chman hanga ta biang hi kun marwa persange ka ha ni shami jing e da marba basule online ki jing kai to bon bangem sutho ba tang ba dan ni jing e bang tho ru bangem la ba ban sutho kita kita ki pat pidon nam gulu ka jing sep tiang ha bu ka don ka jing sep yang dong ka khram covid-19 dan jing sha tem dan re tang ba a kendet ti don ne la wan na don ha class ru la don ni ba yo te la don ni jing ting ki kum ba wi ki jala la pan singe ki exam han de ha ka ni ka jala ka dungi pat ki exam class 12 kala ya chman ya kata ting na ban ong ken na ba apanya ji kata sarkar te im la ai je kada ya jum to kada ya chobyang te ka chobyang hi okay ba haka sing bening kong e ba ka embos ka penlong ka exam ka khat ru tereng te kumba kandai sampho ye yo ka call po embos office ba kila forward na po lembai magistrate kum tu ba dan we high risk contact te hak tu ko pot immediately hi tengah hak tak dia kan yang pha ka kerteng te mar pha kerteng hi tengila awat ite kena pat ngilap idan po ka room 209 ka room 209 kang yam ko bakandai phawon tang bahan rai for social distancing i pensyong tang ko ba ar prangut ki kena te immediately hi ni isolate no i po sick room ha te kitu ki kena ki continue ba ke exam te iru continue hadu nda dep ke exam te on the 17 ka board kam dan exam haka khat pratrik ka badeka su play dan yo jing tepat ba itu i high risk contact la yo positive te dai la yo positive mai te ka college pada ngidan kedeka ki tracing contact ngidan be ki contact number in each and every room ngidan be tingi sa inform ki ne ki kena ngi sa form ka WhatsApp group aki bat ngi sa hadian bangila contact ki doktor i magistrate bat kumju ru ya ini i nang ni na po Jayau Urban Health Center ngi ada contact ki dan ngi sa inform ki ba on the 19 kinumla banwan la exam
Thì nakaleng jong ki doktor pada kila calculate dekat time de ki ong bakini ki kena ki haban test RT-PCR haka arphoi terek. Ho de shwa ba ngin confirm ki kena ngila pentip sport kini ki official jong ka ne ki emboss hang ne po Shillong office kani de ki ong ba napok ka center hi kan aya ki kan ka certificate bakla de ki high risk contact kan ba nang ba la ka buat kala fix ya ka date ha ko ka por pada bikin yele exam kini ki positive cases la ne kini kena ba yo positive la ne kini high risk contact then kin sa ha ka ko por kin yo ban tho lang ya ka exam de menen ro ki kena ki phone hi ki ong ba ngila adap test menen ngilong na man yele ka exam man ta ka sni namar ki dei baljim ta ka sni de ngila inform ki ba kat bampat yo hi ya ka result ngin nompat la ban ongi ki ba phin wan yele exam hadin kata nakaliang jo college hi maradap yo etik incident ngila sanitize ki kamera ki staff jungi kla sanitize kla pengkhoj umdai tang kamera corridor ka sick room ki washroom jo ki kinthai sidang par khoi ngila sanitize ki khna ro ki tip hi longba ki khemdan ki nu ki khna ki ba wan yele exam dak ta ki jing tiang kan ngala ba ki long ki yu le ki khna ki long regular kila po examination center before time nei tidang tu hadian bangila kila adap sanitize ngila bu kecakat het kiti ki kidan kiba le da kene hand sanitizer dan adap le ya kene ka temperature screening ya ki dan tu kesale ceki respective room kiba ngi alot ya ki tang ba ya karun 209 pada ngila khang no kem belong exam show ang tu